senjong nyadu haba Abin haba kware lotnya Cibun kita bali bun rong Iba pencobit hangat Amin senjong nyadu haba Abin haba kware lotnya Cibun kita bali bun rong Iba pencobit hangat Like pasoen Abin dejire lotnya Hingga ida kaya Abin kejam renya Kublai shibun bandrap malai ngilai i ka jingruai ka jungpi ha youtube kalong syak basot na di philap ne thu yangi naduk menok to ka jingruai ka wei ka jingmot ba philap pelaj ha youtube ka tu ka wei ka jingmot ngala pelaj ka la fotorik ume arjar kau ka e ka jingmot ba pisna ya ka jingruai hakane ka jingruai te ka wei ka jingmot long kamot balong ka wei ka jingmot jongki arngut isi jur ken bakidan ka wei ka jingmot kane ka jingruai pi hadu men dan nomor philap pelaj ha youtube pelapoi kumba kan no view e hadu menta hadu menta te kalapoi ndrulang ndrufu arjar tamun tu di philap banya thu yangi lakno teli ki jingruai ba philap sna ki jingruai bangila sna te ladan sauteli santeli philap manja terteng kita ki jingruai ba haden ha ka bangkong ka de ka rai kunna haden ka rai kunna ngile kan ka kawai ka jumon haden kawai ka jumon ngile ka ya pi haden tu ka ya pi ngile ka driver auto haden ka driver auto mentang indon ka project mai ka kami ba sempap ka bangsa pelaj nation tigni ka jingruai music video ka wei ka jingmot filan batai yangi khendiat chapang ka jingmot yo kan kam banyak khendiat long kata ka jing it samlana ka jing it kumno hakane ka wei ka jingmot ka de ka ki sijur ma ki ya khle ya ka jing it jengkin kenya arngot ka de ka jing it samla ki khle ka jing it jengkin lang ka bak kin sala long ka wei ka jingmot ma ikan theru idan ka wei ka jingmot ya sendrang idan ka wei ka jingmot tigni ka jingruai boy mo ha ka boy nong tuluk stay boy ranyang tuluk stay teblik pelong pi ba pisna ne ka jingruai kalau kamu ini bangin sinaya ke ketin boy kadai ba kuat ban kenti ke ketin lajong ma amar ba ki jiwai ki bangin sina mangi tekibun ba ka ketin boy nong tuluk jung stay kuat belong ka hapo megalial ne hapo yur bakin tim ma ka ketin boy tigni ka ketin boy ka ya fair na ka wei ka thanya ka de ka ju baro ri boy ki ketin ba pisna ma pi am kanya ka ketin boy jongi ka ya fair namar ki boy nong po ba ki ong ki de ki boy har nang do kia kiran da kawai ni ki boy nang tuluk kiran da kawai kumut kia per na kawai ka himas kawai pat ma ha ni la de la ka jong ka rach kan tik iya kan ka jingruai mano ba akum aktor bala ak kum aktor de yo de bilan kum de di aktras de ibawan suk supai idi nang tu ke la produce no manga te bala ruai te de shan berterang bat ni iban rempej ya ka jingruai mano basna basna jirwai de shan berterang di nang tu hi ka than jongpi ha juga saat ni ka than umdan chani temen ba shooting ya kan ya ba shooting bala pendiang te lale dai perkilan lalu tik nang chat site ro i dan ki chat site ro ha ki nang chat site ki dan daga grup jengki bagi labu kertang ka blood crew tekembot ha jaka pat ki ni tanap ha ki jaka ba ki shooting ki jaka bang shoot aki lai jaka ke dei tang apo biar yam dan sudah matang tahe bengi kerpat bal menta bangin sa penmi no san sa kawai begini pada kan kerjaan ini timun haduk menta ka sifoterik jong ubnai September azar pel tina prek ni ki sautli ki jingruai ki ba pilasna ki jingruai ba kam kiu ha haduk menta na pedang kini sautli ta ka dei kan ne kawai ke jumot betul pilam ne thu na kai ka daw ki view ki pada te ngatrai baka jingruai namar kalong ka ba kam susiet pa karo komisyut jengir kalong kalalong compare na ki wi komisyut ngel kam shit long pen thamai kat kum ne gaju menta hai tangkata himo Kawai